Kawe ka kena school joka Nehru Memorial Higher Secondary School Sning. Kala pau bat wanra nam bat buram meka school hadin ba kala la bandrong haka thup joka top 20 haka result SSLC badang syupen bena dah ka embos. Kate ka Samla latip kerteng kum ka Ineshabakor Nongrum. Kun joka kong WB Nongrum bat uba loisen nong besap nakas nong Sning lum umpi Ribhoi district. Kesamla Ineshabakor Nongrum kalarung haka kerdan ka bakhat sau juga top 20 but distinction habaro santli ki subject but kala yoru shispa mark haka subject science. Nakaliang juga kong N Remai principal juga tega school kalapan pau ya ka jingkemen bat jing sarong halor ka nam bat kaburom ba tega samla kala wanra ya ka school. Kong ngas no kemen no bangala poi kong ne bangala ya result no pha but nga ai ngo ru yo blai kram ka jingalam chung u bat jinga khu chung u nganam poi hi sha ne wala ngam da poi than hi sha khamar ru tang ba nga no kemen bangala yo ngoi kata ka result ka ba pha wala pa ngala la pa kemen hi pa hi kampan ru iki mon kai ke ba kibayay yang ay kibayay ay sila but lara ni the problem hanong no mo kin kaloy bang yarap kin ju kilong kibak kaloy ban yarap ini this principal ma long ibak kaloy pha ya ay man sini ya sinang ni kundo bay ni de ban long kana kibak sini kuntu kibang ni not na bay ya ka lawai ka babha mo magset ang tanga tahi so kanta te man kasu kum tu te kat bala hi ngajat pule tang badala de for example long kam stress hi untuk nyo praktika pele kat mutahi tuition ngalet ai mo is tuition ngare sa sampayang iban long baklay ba mairu ban yarap yang apa bang ada problems itu da ngalu tuition dan kama ka science long ibas pero kata tengam tak ada itu ka message message te kalong work hard hi kalong kaba dan kam phamo ini kena school te bunyi ki bajet ang baka mobile mo kalong kaba bakan sendiri kita kata ka mobile kadang hi ki advantage but ki disadvantages tu di mangi ki kena su kini de banang wat penun kami ka agar kom ka bati tang kata kum ka kami te so comment hi sikat de ni klam da community ban poi hadu kalis mo kumba kalong kum gan ni ka result umta te ngamla hiro klam da pen pau gajin so yo blai kum ka ong ka khondi kini baro gede ki jing ka khubat ki jing alam ki jong uhi ho ni ju kan mo yu ki jing dwai ke hi de ba hadu kat ni ba dengi klam expect long baro khot kini ba ki de ki jing kar khu ki ba kat pang jong blai hi ya ka kon jung hi ya ki ngisam jung hi ba kum ju ro ya ka school jong hi baro ka we la da ngam bakla ka de after a very long time ba ka school jong hi kan poi biang hakalis kum de te lembakan ni ga media mo nga suman pagbaw ga jung nguru ya ki nong hikay jung school nadu por ba dangret I Shillong iba Shaiwan sa khamat hi te ga de jing yalam jung ki nong hikay nadu English section ba kumjuru ya ki ni nong hikay ki bala hikay ki secondary level ga de jing trust ka jung ki jing la ka jung ki ken ban yalam ki ya ka khun ka jung ni hadu kane hadu ne upot ba muta te ngasuban ai khubli ro kumju ya ki bhaying balsam ki paralok parajor kinong hikay giba na po school ba na sa baro kunju ki bala kersyane ka kun ki joni ba kunjuru om tang ha jong kuli ki jong ki hindai kersyane ka kun ki joni leng ba ki jing duai ro ni bon ha ki parlok ki baju phone ki baju grand ya iken ba ki shet kan mau bi ban ong bang shet bu ki ha ki jing duai ba na song thu ba ki ni baro ki dei leng ba ki jing duai jong ki ken ba ni yo man ki dei so kong ai ngui blay ya ka jing khu ko jong ni kung ka school inisha ki den ka sam but kung jo ru ma ai ku blay ya ki mong hikay hi ki pala tre met but min sir but kin ka shan ya ki kina but kin teach them with love kung ki long kum ki khon na jong kina ai ku blay ki kong hikay na do ki no hikay jo ka ini section
di secondary class 10 teachers ki balak trish tom but mensia nomor bakani ka jing boy je kani ka position hadu hang ni ru kadi tingba ka jing trish tom ke jongki but kumju ru kadi ka jing minot jong inisha ka jing discipline ke jong inisha ka jing long resilience jong I ka bun give up ya ka ki jing ru ya ki temptation ru di kata hing isno pa mungkin pa ya ka jing I know by ka jing I play ya parok hot dapat kumju ru ka ban I play ya ka DSU office di Madam Ruby Das very joint director for last year akan ma by all the principals of the school Joguri Point district kumno bangla ban lift up ya ka percentage na ka di Point district di ila I ya ka suggestion jong I and all the office staffs from DSO also kwa ban I play ya ka jing support ka jing pushan ka jing I advise jong ki but everything happens good in the end. The school journey, Inisha by 14 position, but your distinction in all and your 100 in science and technology. In our school, but there, he cannot get distinction. He long combine English, he long combine word, khasi, he long kat kram word, health education kat nyong word, science and technology kat line word, social studies pram word. Electronics kandai but information and technology line kini kita kena kita layu distinction subjects na ke school Khubor ke bang akwa kena first thing they belong di pasnurit but they ban shito and second thing kita belong ke discipline amar ke discipline ke one thing which is very important ma kejin kejini pada dah kila don ni ke discipline tu akwa mungkin don ni apa consistency kin kinum hak na ka tu routine lai ku chonki ata ke de jika mesti chonki but let's see menta kin pun ke temptation students nowadays they fall into temptations do with everything and my encouragement is that please you cannot don't ever give up. Anything is possible if we set our mind to it. So encourage barok ki kena from the Point district and all over the state of Meghalaya. They can work hard, they can be humble, they can learn the moral values and discipline.